Ngayon iba, presiden yang kawin ka political party, bat ukertong jang ka jual ka political party, kimya hab jingmut. Balay nga ang kata, namar habab, ngayon iba kilay file ya ka nomination menin, ukertong jang ka VPP, uang ba, ngi Krisyan, ya kataban keren ya katin hindi. Henry abang ipekpat, yung presiden na po assembly, uang ba, ban keren ya katin hindi, ngi persya. Te tangan tarung layu iba, kadan kajing ya perjing mut, hapadang presiden bat, ukertong, jong kane ka party. Ngi kwa kajing syai, kai ka stand ka jongki. Hatu, kajingong yung presiden mat jong kurtang balay kaya per, balay kamdang lang kaju kasur. Kata kadi ka jubab ka ba kipadba jong ka first parliamentary constituency kikwa bantip. U presiden wang mangisi ikitakar, hanray kurtang uang ba nginhapan pet ya ka interest jong ki non tribal ru hapo ka state ka jong ni. Kublai sibun perlok bi da kajing kerjaan ke jong fi malah yok men sim panang yai keren nang yai pensai ya ki aka ki bedan ki jing buting perkacunga nak benta ki kam ki bedai ha kesensiar kadar ke perlok bi mentang adon ban keren kumne ban pensai subhang ka jing pan jing pensai jong i ba bajok pengrup ne ba barem pengrup kum tu ha ka jing ilang jong ka NPP hapo lai kerhong ka ba ulami ban pensai yang lagi jong kinong rim ulami ban keren ban pensai ya ki pai ba ya kanong rim jong ka NPP te mentah ning kong suang aku avni thu ba ngaru men suang ade ufan sejong bojok penrup nadu bangai i bau keren hapo district council ngai isi sya ba i kumba undai uta samla uban keren uban ya site na uta ke ben rew nama dang kena karta kumto rew keren sisa nang uta ke jingge jing pai ba bat kumju ngai i hapo hakapor lockdown wis somehow sig beduk te ngada ngau komen sisa sya banyo i ba don brew don samla uba lesbun uba i lagi jong ke ben rew uba i sig beduk besuk te hadin ketu ngai iru ba uyeng sisa kunung rim namar la nut ben keren persya ya uba prestun u mele jongi nepo pensla konstitusi ubala bain la kho ubala ong ba uba prestun ulai chedelhi ulai chedkhar ulai syat ulai kemen habdeng ba kejela ka don habdeng ka khim ka jenjar te henry kendit nadu bo rem nadu ba urung haka NPP ku kelas ndet kijinglong hadu ba teng kijing keren ju kilabun ki ba keren lajen hau keren sngo ba tip sur tip dur sngo kumba keren la ade tang mau hiu banang ban keren bat kijing keren ka ba kham sngo komedi kade ba ong hana ba ke VPP ka yele kai marwai ka thep kol kan thai namar umdan ba mi ban pensai umdan ba mi ban ya stai ni hapo surok hapo madan nang matakan ni ka election MP tengaru ngap khmilin ti lano kinmi no madan ban pensai lagi jong rim ban ya penrem ktin ya ka VPP ban penrem da kanong rim jong ki henry pause marsin mi surok umi penban ukuran lamwir hat hangte hapo jingilang hapo lai kerhong ne hai kunto na dagam bakla ukuran penbanu ong ba kinong yalam jong ka WPP uba arden baru doktor riki ki ya pher jingmut namar ba uba doktor riki uang ni pediang baik hate po parlemen ni pediang baik lada keren hendiru
tenrei uang bawa arden pat umpriang. Kumno kan habakat UMDC. Kumno kan suthu ya kita kijing keren ya kita kijing mut jong kita ki nong ilam jong BPP bagi keren kumta. Habala de persai kan oposin ba ubah arden uong ba ya kaktin hindi ngimpriang ban keren hapo assembly namar ba ka Meghalaya assembly ka day ka kajila ka baya ka official language ka day tangka English garo khasi kabala ban keren day tangka English ka khasi bat garo te amday pat kan bu ong ba tre ra ban snap hante hapo parlimen te ba kadon ga ain ba la ban keren hungto bat hindi bat pereng bat tamil bat ai te hap em ban snap hap em ban ya yu ban don bentang ta bat makila da ki keren ki kwa ban keren da hindi rukin keren la da ki kwa ban keren da english kin keren reune pede wo daw pen ban ya kata wong bau doktor iki ukersian hindi dok aba arden kersian ki ya pher jingmut hana ngalak kendit sengaru nganang mut sisa kila pher jingmut kimia kila ya dolo jong lenti menta posting ngan depai man ki video man ki YouTube man ki jingilang pupen I don lang ba arden ba doktor ki reune wilam bakala penteme si pai ba nang karo ban ilap ki gunung grim uyalap pen ban ya ketaktin hindi tin khasi tin iu te bun kumne te phi ong pen mi ban pen sai lag jong rim phi mi ban yu gan ban pen so thu baklau pai ba gan ubas thu baklau pai ba menta de setang kito hi ki pai ba ki bala su bom nang su ban ki bom kwa su hi ban so thu bala su long bai subut bai kat sebe film re ban do pai ba hu brang perkhat arsin la sin ong wat da gitu ki pai ba ka constituency jong phiru ki nam sap su phi menta bun ki belakan ri na phi namar ki la suthu menta baga kam thebut kam dei ka kam ram jong phi ban pen bor ka kam ram jong phi banda si wai nong yiki dei kam ram jong ki nong thebut ka dei ba kin jit hi yo no tau briu budan ha nong rim rei phi pde phi mut da ka pen suthu kum nei upai ba nong ngai kin un kan ri na VPP to ki pai bah lai kerhong ki thap ti imat ki to ki dei bom padon mobile ki empat yo ire kubor bekeren ba arden po assembly ki snap ye phi ki thap ti ki erki ki snau dei bat phi re ki baladon mobile ki snap kubor spang ke jing sisa ba VP ke yang spang ke dongrim bo VP ke yang kin nam dan benta su ire ban thap ti bat phi hung hana bu ba aden UIC jai benreu UIC yagi dikhar hana bau brok ter ki UI uba arden uklem ong ba isi yagi dikhar ban habe lut no yagi ni dikhar ki bedon hame klia ki ba long nong song jong me klia omla ban be ni ha ban burom kum ke jing long probreu ni ha ban burom tang ba ke jing ik pede ngin kham I yagi parok persnam le jong ken omdai kum ka sarkar jong fi kabaya gi wat gi parado persnam jungi khasiru sim labut ban le don bor le bai banda yak tham tiep tada pensong no rim bahai gine kintin jonga phi ki pai baru besam to wat but yu le wat wat gi pai ba konstitusi jung uru menta thrai ki bun ki bal aphet kim but sur bat u mar ula kalaktin ula lai bek NPP ki nengkong ki but der budan ber NPP pai menengane melew la ram am boleh NPP lai phi tik pai ba kulik pu pensai mu phi sam ko ki pai ba kari khosi menta ka jing skai kalawan hari jungi lengwa ko VPP tu pai khmat namar la da pim pai khmat menta ka kanti wat mut ba wat para khasiru ngi kalalong gidong sun ngindang don hakane ka sengga ba lasun sharing ibros ka toong ki seng lis kerteng ki seng lis nong kersan para khasir ngi habisun kam don sug jing sngai ban lai sugi nagi wei snong sig wei snong ro mar lapen PR liang ngi da kata
ka register jong ki dai menta wan ber kene geseng ka ba mdan kamre banda list kertang mdan kamre banda ong ba phi pide nong san tu mde nong kersan ndai sulong bai wan banjit ya ke BPP ki bo kersan bom kersan ru ndak la job ki dei ki pai ba jong ki hi te ko ba barem pengurup ko ba bejo pengurup to ya lap ya kanong rim jong kaseng jong fi wat ya lap re ya ka tin hindi tin dekhar ka tin yu ka ba pi yalam baklai pai ba de kita ka jing kran jing persya kten kran tin hindi to smothu menta bu ba adan uklim persya ek tin hindi hapo parlemen u persya tang hapo jelam khlia hapo assembly jelam khlia to tip ya kata mo waju yelam baklasu yo syar khi beng tang ba phi lai ban kran bai phi slow ba jing kran jo phi gede bedai kan hau bas hau pai ba bu bun te umut bai kim ta kan tang bo lai ban uba lai bai ban kran bai ubum don su jing thlun ong tau kran jing sya re hanga pa de na la de ngap sai jing kran bro jong bardan te mental dengan sap jong phi kam ya hap re bagajing mut kajing perkhat jong bardan bagajong phi klam ya hap re phi lam bakla da kumne da kumtai da ka ba mut ban ong ba ula e pher jing mut doktor ki bot bardan krang bak pai ba kin ya kala no kin ya spreng kin ya spread no kin ya pai no lada ka khubor jong phi kandang wan nang nei sikmat ba phi pen phi wo niu odong ik BP ngaru kan mi be sikmat man pen sai sik pai ba ngam de khot jong BP ngamrung ngampat ngamrung re seng BPP ndai ka jing suthu jong apa de ka dan bar ku BPP ka jing perkhat jong apa de ka don kum badon kinong yelap jong BPP ngadon ka jing angnut ban yo ya ka sensar khadar ka bai ka sensar khadar ka khoi ka sensar khadar ka bom like nang bam sap ka sensar khadar ka ba like nang jing silang khmat ladang am dei mkna du khot jong seng run re ngan yele lem nak ta jong ki ban pen sai su pai ba ban wan ban ya terlih ban yo i ka jing shisha ban yo i ka ta ka seng ka badon ya ka nong rim ba ban bang kin tai ka ta ka seng ka badon ya ka nong rim ka ba su pen be yo pai ba te tangkini kintin khublai sibun khublai sijarngu to de share lem ko pai ba ek video khnang ba ki pai ba ki bes thu bakla kinduk shai no menta